Pan khmi ka sarkar halor ka jinglumbiang ki sengking atiar ka GNLA High Garo Hills u menteri rangba ka jela u Konrad ke sangma ha ka khat rutrik menta ka sngi upana jamang ulong baka kaipot halor ka jinglumbiang jong ki sengking atiar bala prano kata ka Garo National Liberation Army GNLA kadai ka kaipot badan tang hapo lane ka internal report bad ulayathu bahagi khendiat sngi ka sarkar kan sabishar ya kanika man haba kadeu ba kadai ka mat ka badan kam na benta ka sarkar u Konrad sangma ulong ba kuslai namar kane kadai ka wei nagi khubor ba ka sarkar ka yo be nagapor shagapor ngampat yo i kaipot hindrai kini ke jing bishar benia kilong ki bala penbiang nagapor shagapor ha ki kendon ki ba pher kane kadi ka benta jong ki kam bangi chule parabo ngam ong bangi kuslai kum ka sarkar nem sim sting ye ka ek baro ong Konrad sangma ka kaipot ka pau halor ka jing mu jong ki sang king atiar bala prano ka GNLA ban lumbiang ye ka kanhun jongki da ka ba ki pha ye ki samla na Garo Hills sha Myanmar na benta ban yo jinghi kai ban yale persha haga jing yakon ka GNLA kala prano house name arajar khatra hadin ka jing yapno jing commander in chief ka seng usohan di sira ubala sha siat yap haga jing kenra ki pulit how ju hi snam hadin ka jingyap jongu ki babon ngot ki dikhot le no kilawan pendem wat no